khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Hadien ba ka sorkar jylla ka la shim ïa ka rai ban plie noh ïa ki skul naduh ka 1 tarik u bnai Nailur 2021, u nonglum khubor jong ka Batesi TV u la ïoh lad ban ïakren ïa ki katto katne ngut ki kmie ki kpa jong ki khynnah skul ban tohkit la ki la sngew shngaiñ ne em ban phah skul noh ïa ki khun jong ki. Ha kane ka jingïakren bad ki kmie ki kpa, don na pdeng jong ki kiba la pynpaw ba ki dang sngew artatien ban phah skul ïa la ki khun jong ki, bad don pat kiba ong ba lada ka sorkar ka la plie ïa ki skul te kim banse hap ban phah skul ïa la ki khun, namar ba ki khun ki kti ki la duh nong shaba palat hadien ba la shu khang khyrdep ïa ki skul bad ki college na ka daw ka jingwan lynshop jong ka khlam jingpang COVID-19 ha ka pyrthei hi baroh kawei. Ha kajuh ka por kine ki kmie ki kpa ki la pynpaw ruh ba ka online class kaba ki skul ki ju pynlong baroh shi katta kam da ai jingmyntoi ei ei ïa ki khun, namar ba kaei kaba ki khun ki kti ki ïoh ïa ka jinghikai lyngba ka online class ka ïapher haduh katta katta bad ka jinghikai kaba ki ju ïoh man la ka sngi ha ki kamra class. Ha ka jingpeit ka jong ngi mynta te nga sngew ba da shu peit te na ka jingpynbna jong ka sorkar te ngi sngew ba ong ba kine ki jingpang ki dang kiew sha shisha te ngim pat da sngew don ka jingshngaiñ na bynta jong ki khun ki jong ngi. Te hynrei ba ngin da phai pat da shi ka liang ki khun ruh ngi i ba ki la don la sah bieit te bapli Kynrad jaka ban mo khamtam ïa kito kiba dang rit lei jaka ba ki la sdang ban nang ban thoh ban tar ruh hynrei mynta ki la bieit biang bapli Kynrad. Namar balei ka la long ka daw ba la shong sah ïing. Te shu nang shu ban batai, lada ngin ong ba ngi dang tieng ruh, te phai sha ka liang ki khun ruh la sngewsynei. Te lada ngi ong ngim tieng ruh ngi i ba ka jingpang mynta ngi i ba ka nang mo ki pynbna man la ka por i ba ka nang jur, ka nang jur. Te ngi te ngi shu ong ka jingstad ka sorkar kaba ka pynïaid mo, da ki ong ba plie noh ruh, ngi don hi ka jingsngewtieng, lada ngi nang khang sah ruh, ngi i ka jingduh ki khun jong ngi. Te na kata ka daw ngin shu ong shu kumno shu nang batai shu, shu ong ba da ka la plie te lada ka plie ngi masi hap phah hi. Te lada kam pat plie ruh kumno long ngi hap hun hi hangta, ïa kaei ka sorkar ka leh ngim lah ban ong ei mo namar ba ka jingtieng ruh ka don, ka jingduh ruh ka don. Ka jingkhem jong nga te nga sngew ba ka don ka jingduh kaba khraw. Namar kam ïadei bad kaba ki leit hapoh skul bad kaba ki shu ïoh online na ïing. Namar kaba ki leit ha skul ki ïoh jingbatai baroh ka mo baroh ki period jong ki mo ki lah ban ïoh ruh ki jingbatai baroh ka te ba nangtu lada ki sngap bha lei ki lah ïoh jingbatai shibun. Te lyngba ka online class pat de ngi shu ong noh tang ba shu ïaleh ong te lyngba ka mobile. Ngi ka don ka jingduh shibun. Namar ngi kiba dang rit lei bapli Kynrad kim sngewthuh ban shu ïaleh kumta online class. Te dei namar kata ka daw teng teng kine ki khun kiba dang rit hi la shu leh noh ei noh kumtu. Kam don ka jingïarap ei ruh em lyngba jong ka online class. Nga te nga shem ba ka long kumta. Te kaba ïarap te ka dei tang ïa kito kiba la heh, kiba la poi, lah ban ong noh la poi ki na matric shaneng te ki la sngewthuh, kito ki la kham heh te. Khyndiat ka don ka jingïarap, hynrei tang wat jal kata ruh ka don jingpher shibun. Bad ba ki ïoh ban leit sha skul, sha class, bad ba ki shu leh online na poi ïing. Te nga sngew te ban ong ba la ïa phai te kane ka online class te khamtam lei lei kito bapli Kynrad kiba ym don mo kiba duna kiba jynjar. Te lada ki don khun lai ngut saw ngut na ïing, kawei ka mobile kin lah ban cover katno. Te na kata ka daw nga sngew ba ka don ka jingduh nong shibun eh ki kmie ki kpa na bynta ki khun jong ki ba kin shu leh lyngba jong kane ka online class. Ngi sngew ki donkam ngi ba kin plie noh da ka skul hi ha kawei ka liang te. Wat la ngi ong kane mynne ngi don ka jingtieng ruh, hynrei haba ngi pyrkhat bha pat de ka don ka jingïarap shibun ba ki ïoh lyngba kin leit sha skul. Nga sngew kumta. Ba ngi hap pyrkhat ïa ka lawei jong ki khun mo. Namar ba teng teng ba ong na lada ngi pyrkhat ki khun lyngba jong ka online class la ki pass ma kane ruh. Ki don kiba ong mo, lada ki pass kine kiba pass mynta lyngba jong ka online class te ngim lah ban shaniah ki pass bha ne ki pass kumno ngim lah ban tip. Te ka long kumta kein hangta kein hap pyrkhat namar ka jingbiang jingbit ki khun te nga tharai ngi lah ban phah. Sngewsynei phi nga te. Nga sngewsynei nga. Kim don ka jingsngew artatien na ka daw jong u thiang COVID-19. Katno ngut ki khun ba dang leit skul mynta? Ar ngut. Ngam ïarap ki ban ong ba katu ba shu online te ka biang hi ba pynlong ka skul hi kein. Ong ba katu kane kam ïa poi da shisha ei. Ka jingsngew te ka ngi ba ngim da shaniah than ïa u COVID-19 em. Long ngi sngew beit hi te. Naba long kam sngewdon jingmyntoi shuh kein la kata por te namar baroh shi katto ki snem ruh ki shu ïa leit skul kumto. Shu leit thoh beit tang tu tang su tang snem dei tu tang tu sngi tu ki la shu pynpaw tu ka jinghikai kam biang tu kane te. Te long kam don jingmyntoi kane kawei ka liang te. Te dei ka bi kumba ju long skul beit na ka por te ka pher skul te ka tu. Ba la phah te ngim banse te da ba ki la ong ban plie ban ei te ngi hap phah la ka phah hi. La ngim phah ruh kumno hi, hap ïa phah la ka phah hi. Kine kum ki bei ki pa te ha kata ka jingrai ka sorkar ban ong ban plie noh ïa ki skul ha ka 1 tarik. Te ngi ruh kum ki bei ki pa te ngi don hi kata ka jingsngew. Namar ba ki don pat ka sorkar ba ong ba tang kitu ba la ai vaccine em, kitu ba ong ban sha skul ne kumno ne. Te lada long kata pat te lada namar ngi te ngi mon ïa kata. Te lada ki pdiang ïa kata te lada ki leit tu shong ha ka jingpynïaid jong ka skul. Ngi te ngi kmie ki kpa ngi hon ngi lada ki pynlong ïa kata. Namar ngi khun ka skul hi ka sngewthuh hi kumno ban leh. Nga sngew biang hi ban phah ïa ki skul ruh namar kam da myntoi te katu ka online ruh, katu ka online class ka bym sngew myntoi khyndiat hano hano ruh kam sngew. Te ka bha hi ban da long noh ka skul. Kum kane ka snem ba la approach katto ki la shu shong ha ïing. Te katu ka half yearly ruh ki la ïa dep. Te hynrei ki shu thoh exam ruh kim sngewthuh katu ka online class. Kim sngewthuh kumno ruh ba kin leh. Te ki shu thoh ka thoh tang ban la long noh ba shu thoh tang ban pyndep rukom. Te ïa ka bai skul ruh ngi hap hi ban siew. Te lada ki pynlong ka pynlong ruh namar nga hi kata pat mo ngi hap ban phah hi ki khun ki ïa namar ki khun ki la dei kiba heh te ki jong nga ruh dei class 9 ngi. Te ban ïa ki barit kam pat da sngew shngaiñ phi lung barit te. Ki la heh te ki la sngewthuh hi kumno ban leh te. Hynrei ki barit te ba sngew shngaiñ phi. Ïa kitu ki bym pat ai vaccine ki ong lada bym pat ai vaccine ngim pat shah ki ong sorkar. Hynrei ngi te ngi kwah hi ba namar ka sorkar ruh ka ong ba kitu kiba la ai vaccine ki ong ki ïoh te mo ïa kata ka jingshitom. Te ngi ruh ngi long artatien noh te kata. Te lada ka dei kaba lada ka sorkar hi ka ong ba kam ïa lei lane kam ïoh jingpang shuh te ngin ai balei ngim ai kata. Ka jingpynïaid hi kiba na halor ngi hap ban kohnguh hi. Te hynrei ka sorkar hi ka ong pynartatien hi kumta te ngi artatien. Te ka bai halor ka bai skul pat de ruh ki ong ban siew beit. Te lada ym siew ruh ka mut ngim ïoh shuh em ban ïoh ban thoh ka exam final. Ngi hap hi ban siew ïa kata. Ngi hap hi ban ïaleh shitom ban siew hi. Ïa ka liang kita kiba la ai vaccine bad kita ki bym pat ai vaccine mo. Te nga te ban ong ban shu pynbor ïa kata te ban ai vaccine. Ban ong ban shu pynbor te ngam sngew ïahap. Te ki dei ban pdiang beit kiba la ai ne ki bym pat ai. Hap ban pdiang. Namar kam lah ban pynbor te ïa ngi. Namar ka mon hi ka dei ka jong ngi hi, namar kum ki paidbah ngi im laitluid. Kumba U Blei u la ai ïa ngi ba ngin mon laitluid. Kawei jied ngi jied tang kawei ka mon. Te kumta hi kein i bor ba halor kim dei ban pynbor ïa ngi. Ngin hap ban pdiang beit. Te ngi kum ki kmie ki kpa te ngi sngewpyrshah jur kein ïa ka sorkar. Namar kum ïa ki khun ki jong ngi bym pat ai vaccine ruh kin ym pdiang te nga da pyrshah jur hi kata. Ki dei hi ban pdiang hi. Namar lada kam pdiang ka mut kata ka long ka jingpynbor em jong ki, ngi pyrshah ïa kata. Ka jingsngew jong nga te ngam pat sngew shngaiñ ïa. Online class te ngam sngew ïarap namar nga ki khun kiba dang rit te. Te ki dang class 2, class 3 te kumno kan shu online. Khlem ki ïoh ki jingbatai te khynnah kiba dang rit te ki dang hap em ki jingbatai ka skul. Ban seh hi kan ban phah. Namar ka online te kim pat ïahap te namar ki dang rit. Kim pat sngewthuh ban peit ïa ka mobile ruh kim pat sngewthuh hi. Ki sngewthuh hi ba phah hi skul. Te ynda la long skul la kwah ïa ka skul, ïa kwah la long skul, la long la skul la shu shong la shu la shong ha ïing. La shu khreh online ruh kam na mo, la long la shu kmen. La kwah hi ban long la kwah hi leh. Tai. Te la dei kata ka por ka sorkar kumta te. Long tieng shu kumno ken. Ïa shngaiñ beit hi em. Ka don ka jingshngaiñ jong ka te. Na te da lei lei ruh em, nga shu i sep ei beit ka bai skul, nga shu sep ei ka bai na dong sha dong. Nga shu i lali haduh katta katta ki khon lynti. Nga shu i lali na dong sha dong beit ne. Ngi lei ba dong, ba tang kata ka boi mobile ym ïoh. Nsiew sa ka bai skul, nsiew sa kata, ka wei mobile khon san ngut rngut. Ka la shem shitom palat. Te long kumno kumno long da plie ha klas ha skul te long. U ruh da kaba ki nonghikai ba don ka sap kaba U Blei la ai ka talent ba kin kren lane ba kin hikai lane ba kin leh ïa kaba kata mo kaba U Blei u la ai ka sap ïa ki long ka kham biang te ki khynnah. Wat lada kim thoh ruh lada kita sngap ban kren ruh ki khynnah ba stad ha ki jingmut jingpyrkhat ruh ki lah ban. Long kumta kin ngi ha ïing te ngi long kmie ne long nonghikai ne. Ngi shet ja ne ngi bylla ne. Ngi pynhikai skul ne. Ka long shem jingeh hi em shibun ba. Na ka plie ka sorkar la ka song shngaiñ te. Balei ngi kram shngaiñ ïa kata. Tang shu long ba ka ong sorkar shong, ngi shong. Wat la kata ka kamai kajih ngin hap ban pynleh, hynrei ka skul tang ba ka rai jong paidbah baroh te. Ong ka rai shimet ïa ka bylla ngi mih beit. Ban se, ba thngan. Wat la da ka jingtang ruh ïada. Ïada hi katba lah. Kane kam don shuh ka jingsngewsynei kum ïa kita ki bym pat ei, bym mon re ban ai ïa kata te ne kumno ta. Ka hok jong ka, ka pop jong ka. Hynrei ngi te da ka mynsiem kaba ngi shngaiñ beit lada tika ne kham tika ne, ym bna re ïa kata. Shong ngi wad jingstad, ngi wad jingstad. Ngi ong ngi leit skul, ngi leit skul beit. Long ngim tip beit ïa kata. Dong ha ïew ruh ngi leit ïew beit hi. Dong ha ïing ruh ngi ïa shong lang beit ïew ba tika ruh khlem tika ruh. Ka long beit tang ngim tip te ïa kata. Tip kaba haduh kano ka bor ïada jong ka, tang ban re. Ïa kata ka jingshngaiñ la jong ngi shngaiñ beit. Dok ba tika ruh ngi shngaiñ hi, dok khlem tika ruh ngi shngaiñ hi. Nga ta ha ïing don khon ba tika ruh don. Ba trei office ruh ki don, ki ba la trei ki ai hi kata. Ïa nga ba khlem tika ruh. Ïa ha ruh ïa ha ïing. Ïa kata te ym tip shuh kein mo. Tip kan ka long kan shngaiñ. Nga te la jong nga shngaiñ beit. Ki khon ba ai tika ai, ka phi kwah ban ai. Nga te jong bym kwah, nga te bym ai.